Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wat la kasor nong ston kede ka we ni kija kasor ka bala kampaw la ni bhanam bha le se wat ha ka jalahi baro wat ka balong ru ka jaka ka bade ka headquarters jong ka West Khasi Hills district hendai ba phai menta ka ni kasor kadang don bon ki jingduna ha ka liang ki kampan roi ha ka ba wat ki lentia ka jat harut surok kem shem la biang satya kate ke jing bambiang jong kilintia ke jat haki kattu kat ni ki benta jong ka surok pa hasor nong ston kala long shisha ka jing e bat ka jing ma ka ba ap iki khna school ki khlong khna ki ba yat ling ba kham tam na ka surok na jingking non ba sha ka school Anderson nang ta na jingking non ba shadu sha school Saint Xavier halor ka ni ka mat lani ka benta bat ka jing bam dan kilintia ke jan habaro arliang ka surok akiti ki jaka kala bu jing ma iki khna ren ki khlong khna bayat bayang ha ketika surok kam tamiki khana school ha ka por ben step at janmiet anda kila y school halor kani ka seng hinyo trap national youth movement West Khasi Hills ha ka jingelam jong president ka West Khasi Hills usamla Thailand Star Lingkhoi kala yo man le yakando sundan yo deputy commissioner ka West Khasi Hills district ugarot LSN Dykes IAS bat bo sundan da ka jingtho nakaliang kinokit kam ketika kunhun seng kilo ong ba ha ka jinglet yakando yo deputy commissioner nakaliang jong ulakular hakman buun pet benia halor ketika benta bat ban shimkhia ban penyo iki lentia ikejat ha ketika jaka ba idan kam bat ka babu jing maru iki nong ya nong yang ki khana school bat ki khlong khana nakaliang jungi kum kaseng hadin ba ila yo menta banyak kenduk ya DC sahabat dan burom jungi jungka Nongston West Khasi District hoi nakaliang jung uru musim madan kanok ka jingong bong ba nganam ya pejlem ta jingkya jungki pajba jung kanong than dai nakaliang jung uru lakular ba kat balai in sa persang ban ya thau kilat kilinti lakumno ban penyo ya kita ki arteli ki surok ba jongka sornong ston jongi ban penyo futfat kita ki jaka namar ba hadin bangila yo ya ki jing ud jing nam jongki pajba babun ba kala long sisa ke ba ngi isir lalangi perkhat ha ka bedai bat ki khna school ki khlung khna mar ba hakine ki arteli ki school kawai ka school Anderson bat ka Saint Xavier school hakine ki arteli ki lain namar ba ki dai ki surok ba jongka sornong ston jongi te kala don sia ke ba ngi ima ngi iting ngila ban ong mo te kumta na kaliang jungi kumasang mentakas ngi ngila dabru banwan juri pekiti ki arteli ki surok bat kumjuru ha kaju kapor ngila yo ban ya kenduk bat DC sahabat dan burom jungi ba na kaliang jung uru ulak kular bangin sa tau kilat kilinti kanang bangin la ban penyo futpat ha kita ki jaka seng HNYM West Khasi District hadin ba ngila yo ya ki jing ud jing nam jing ujor jong ki long kumi ki long pa ki pajba babun jong kat han Nongston jongi ha ka ba kila syem jing ha ka bedai bat kanika surok ki badon arteli ki surok menta ki ba tang ka futpat kini surok ro kimdon ki futpat ki babiang lane ki lentia ki jat kumta na kaliang jongi kum kaseng ha kanika sngi ki ba menta ilawan ban jurip bat wan pej ba new isha ba kasurok nalor bakat dai kasurok ha te ki khna school hakine ki school ki la shuyat ban kiar jubor ki kaliro namar ba kajing bomdon jungki footpath ki babiang te kumta na kaliang jungi kum kaseng ni bu kajing kerpat ki bor bahalor bakin pejlem ba lakumno kin sobha ban penyo footpath no hakine ki arteli ki surok kabadai ba hakabadai bat kawai ka surok kabalai ceka school Saint Xavier bat kumjuru hakane ka school Anderson te kumba pilu I menta ba katnai ka jingbun jong ki khna school nalor ba ka Nongston jongi kala dai ka sinong kala dai ka sorba te hadu katne ngilu I ka jing longsor jong ka Nongston West Khasi District jongi ndrai tang ki footpath do kimdon ki footpath ki babiang te kumta na kaliang jongi kum kaseng ngibu ka jing kerpat ba la kumno nang ne khmat ba pinsobha ban penyo no yakine ki arteli ki surok ya ki footpath ki babiang khanang ba
Kana umdon kano ka jing mensau lane ka jing mat ki jing susi khamtam hakabe dei bat ki khlum khna bat ki khna school ki ba wan hakini ki school bor artli bat kumju hakaju ka por ibu ka jing kerpat ya ki bor bahalor ba om tang kini ki artli ki school rai sngo ba ban pejlam haki wei ki bentaru kidang don bun ki jaka ki ba don kami ki linti ki skin ki ba khambiang khanang ba kana umdon kano ka jing mensau hakabe dei bat ki khna school